Te ka dkhot kaba 26 pat de la wanrah pat de sa ïa u Judah. U Judah u dei u khun uba saw na ka Leah. U Reuben u ong bret ïa u Joseph sha ka thliew. Da kaba khmih lynti ba un sa pyllait. Mynta u Judah pat de um kwah ïa ki ba kin pynïap ïa la u jong u para ban shu ïeh kumto sha lum ngi. Hynrei mynta u Judah pat de hangne u ong kumno ne ka dkhot ba 26, u la ong ha la ki para, kan myntoi aïu lada ngin pynïap ïa la u para bad buhrieh ïa ka snam jong u. 27, ale ngin ïa die noh ïa u ha kine ki kynjah Ishmael, bad wat ai ba ka kti jong ngi kan long ha u, naba u long u para jong ngi na ka doh jong ngi, bad ki para jong u ki ïa pynshah shkor. To haduh kumto mo. U Judah u ai da kawei pat de ka jingai jingmut. Te ban ym pynïap, ban ym ïeh sah sha lum. Hynrei balei ngim khaïi noh? Ka mut ba ïa la u jong para ngin ïa die mraw noh hangne, khaïi. Te long hangne na ka jingïathuh hangne ngi sngewthuh ba pleng kine ki khun ki jong u Jakob kim tip ei ei ba ki kynjah Ishmael ruh ki dei na kajuh ka longïing. Ki kynjah basan bakhynnah. Te mut mynta ïa la u jong u para un pynlong mar khaïi noh ne. Bad ka jaka khaïi jong u dei ha Egypt. Nga ba pyrkhat step kumwei. U Reuben mynne shakhmat ka long ba na ka jingthmu u ong ïa ki ban bret sha thliew, na ka jingthmu ban ïa u pyllait ïa u, ban ïalam ïa u sha u kpa. Hangne ba u dei u Judah ba ngi ban pyllait ïa u ha jaka ba u sah ha thliew ba un ïap tyrkhong, ban pyllait ïa u na nga ba dei shi katta. La ka nung nung nang ïoh ban ïa u. Wat la dei ban die ïa u. Te mut lada u die. Die mraw. Mraw. Ta ka long kata ka jingdie noh ïa la u jong u para. Ka long kat ba long. Ngi te ngi la lait. Ka mut kane ka long tang ka jingthet kti beit. Ngin lait ma ngi te kit khlieh kine kiba shim ïa u. Te long lada ka poi haduh kaba katta kata ka jingïasih. Te ka la ïa than em kata ka jingïadei shipara ruh. Te ka la ruh kwah shu te ban ïadei. Nyngkong hi ruh ban pynïap. Kata te kaba die sngewthuh. Kawei ba ka pynïap pastor ong ne. Egypt. Nei. Ka dei ka ri kaba bit kaba biang. Te ba ka Egypt kum dei ka ri kaba U Blei u kren ïa Abraham ïa ka ri Kanaan. Egypt ïa ka pher. Te mut ym dei kane ruh ka mad ka jingkyrkhu, ka dei ka roi ka jingmut. Mynta ka long hashwa ba ngin ïohsngew ïa kata ka jingkyrkhu ka jong u Abraham, ka Egypt ka la dei lypa ka ri kaba la paw ne. La paw. Paw. Ka civilization ba la ïa nang ïa shaphrang. Ba ïa shaphrang ha ki por. Te kan long kumno ha kane ka bynta, te ka don la ka jong ka khubor ka jong ka. Te ngim shym ïohi haduh hangne ba kan long pyrshah ïa kiei kiei. Kumba long haduh hangne. Ngi ïohi beit ka long ka jaka ha kaba ka don ka khaïi, haba kine ki phet rieh hapdeng jong kane ka nemsniew, ka kylluid, ban pdiang. Long kam i don kano kano kaba kyntait ïa ki nongwei ruh. Phi kawei ka point ka long ne. To pyrkhat na kane ka snem kaba ngi im ma ngi mynta, em. Ka jaka kaba don ka kad khaïi, ïa ka long cosmopolitan. Mut, bun ki jaitbynriew ki don, ka lah ïa ban pdiang te. Na ki jaitbynriew bapher bapher, point number one. Point number two, ka roi ka khaïi kyrteng. Point number three, ka roi ruh ka jakhlia jakhlia. Ka jinglyngkar. Nei. Te ha pyrkhat lada ka Egypt ka dei ka jaka kaba ka kad khaïi ka don. Ka roi na sha dong. Te hato kan lah ban ong ba hato ka por ka Egypt ka dei ka ri kaba ym dei tang ka roi na sha dong, ym dei tang ka ri kaba pdiang ïa kita kiba wan phet rieh sha ka ruh. Hapdeng ka nemsniew. Hato ka ri kan dei ruh ka ri kaba don ïa ki jingleh ki ba long pyrshah ïa ki nong sahlang ba in lyngkar mynta, ïa kata ngim nud ban ong mo, ban shu pyrkhat. Im, kaba long salonsar hi jaka kiba kum kine te ïoh kan don hi kein kata. Te hynrei kata pat de kam dei kaba kongsan kaban pynphalang hangne mynta ne khana. Oh, ya. Ba kan phalang mynta. Hooid, namar ka jingphalang jong ka, ka kdew tang ka Sodom Gomorrah kaba la peit shisien. Te long ba shakhmat. Hynrei hangne pat de, hangne kam ka khana nangne kam ñiad shata. Ka ñiad pat de ïa kane ka bynta ha ka ri Egypt kaba la don u nongsynshar. Kine mynta ki jong u Joseph, ki jong u Jakob. Ki dei tang kiba dang ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ki dang long ki nongri jingri. Ki Ishmael ki la kham hajrong. Da phi pyrkhat na kane ka riam, na kane ka liang jong ka kamai kajih. Kita ki la long nongkhaïi. Kine ki jong u Jakob pat de ki dang dei tang ki nongri jingri. Nang wad ba na ka jaka sha ka jaka. Ka mut ngi i hangne to na ka liang jong khaïi pateng to kine ki dang dei beit kiba dang ïasoh bad kane khyndew. Ong beit da ka dang nongri man briew dang dei ba dang. Hooid, te hynrei kata kai em to ngin ym buh shatrai ne halor, hynrei long kine ki dang ïajan bad khyndew te ka jingïatrei ki dang tip katkum ka jinglong jingman jong ka pyrthei ka mariang. Mo. Te kitai kiwei pat de ki, kine ki jait Ishmael ne pat de kine ki la wan da kiwei pat de ki rukom im ki jong ki. Ha ka khaïi ka pateng pat de. Ki la im da ka byproduct jong ka mariang. Ha, ha, ha. Te mynta to na pdeng jong kita mynta ka mih hangne. Te ka Egypt ka long beit ka ïew. Hangtai. Te hangtai pat de nalor ka don ka ïew ka dei ka jaka synshar. Te mynta kan jia aïu shatai pat de. Haba leit. To. Ka Egypt ka long kumta ma ngi la describe mo. Mutdur ba une u Joseph u khun u Jakob ba la shah die ïa ki Ishmael. U dei u mraw. Namar ka por jong ki te ka dei ka por dei mraw. Mutdur ka kyrdan long briew jong mon briew jong u mraw hangtai ha Egypt. U dei u pok tawat. Dei. Te mut nalor ka jinglong jingim kum ka ïing jong ka kaba dang im ha ka mariang. Te mut ka kyrdan dei ba ka dei jong u dei nang pynhiar shuh shuh. Ta kan long da ngi ïaid na kata ka ïa phi ong mynta ka mut u Joseph u wan na ka ïing kaba long laitluid. Ha ka jingkhmih ka jong u kpa. Te mynta na kine ki para ki die mraw na ïa u. Mut un ym long shuh ba laitluid. Te kan don ruh ka bynta jong ka jingkylla jong ka rukom treikam. Hangne u long uba kohnguh ïa u kpa, u leit shatai ki jaka ap balang ba la ki jong ki hynmen. Mynta pat de la pynkylla ïa kata, da la shah die mraw, um long shuh ba laitluid, hynrei un long u shakri. Ka mut ka jinglong shakri kum u mraw. Ym dei ba ïoh jingsiew, dei ba la shah thied. Ka mut ka jinglong shakri kaba ym lah shuh ban lait. Ka jinglong shakri kum u mraw, ka mut ka jinglong shakri kum u mraw, mut ka jingai ka service ba u ai, ka mut ym don jingsiew ïa u. Ym dei tang ym don jingsiew, um ïoh shuh ïa ka mon laitluid ha lade te. Ka mut kine ki hynmen ki jong u ki kwah ïa la u jong para un ngat kum kata. Da ka jingkren ki jong u Judah. To, ngi poi sha ka dkhot kaba 28. Kumta haba kita ki nongkhaïi ki kynja Midian ki la ïaid lait ïa ki, ki la khring bad ki la kyntiew ïa u Joseph na kata ka thliew um, bad ki la die noh ïa u Joseph ha kita ki kynja Ishmael 20 ki sbai rupa, bad ki ruh ki la wallam ïa u Joseph sha ka ri Egypt. Te hangne ngin ha, namar ka rukom shong jong kane ka dkhot ba ki kyntien hangne, bad ha ka kyntien Hebrew, bad ha katto katne ki translation phareng, ka wan ha ka rukom kaba pher ruh ha. Te da phi pule stet ïa kane, phin ym ïoh bat ïa ka jingmut mo. Peit ba kumta haba kita ki nongkhaïi ki kynja Midian ki la ïaid lait ïa ki, ki la khring bad ki la kyntiew ïa u Joseph na kata ka thliew um, bad ki la die noh ïa u Joseph ha kita ki kynja Ishmael 20 ki sbai rupa. Ki soh kumno kine ki Midian bad ki Ishmael? Nga la ngi i lai tri phi, pastor ne. Nyngkong duh em. Ki wan na Gilead. Mo Gilead ka dei ka shnong. Te mih hangne sa ki Midian, ki kynja Midian. Kynja jait bynriew. Te kiba thied nyngkong ïa u Joseph ki dei ki Ishmael, ki kynja jait bynriew ïa u Abraham. Ne. Ngi i ma ka don na ka lai bynta. Ta kan long ka long dkoh hangne te ha katto katne ki translation. I kumba haba kine ki kynja Midian ki ïaid khaïi nangta. Haba kine ki ïaid khaïi nangta. Namar kine ki hynmen ki jong u Joseph, ki hynmen jong u Joseph ki i kynja Ishmael. Te ka jingkhmih lynti ban die ha ki. Te kine ki nong Midian ki dei ki nongkhaïi ki ïaid. Te haba kine ki ïaid hangne, te kine pat de ki tan ïa u Joseph shalor. Ka thliew um. Te dei ha ki katto katne translation ki ïaid kumta, i kumba ki long la la ka jong. Ki nong Midian ki long la ka jong, kine ki nong Ishmael ki ïaid la ka jong. Hooid, ki kynhun. Ki ar kynhun. Kawei kynhun Ishmael, kawei kynhun Midian. Te hangne, te ki khleh bha ki rukom batai mo. Ki rukom batai, te kito kiba ïa peit, kiba ïa kot bor ne thied commentary phareng. Te ki don shibun ki jingbatai. Ki don kiba ong ba kine ki nong Midian, ki Ishmael, ki dei ki juh ki jait bynriew. Ki don kiba ong em ki ïapher, hynrei ki don ruh kita kiba ong em kane hangne ka dkhot hangne ka mut ki dei ki artylli ki khana kiba une ba lum thup ïa kane ka jingthoh u bynrap lang hajuh. Te kita ki dei tang ki jingtharai. Hynrei kaba don tynrai hi na kane ka kitab Genesis hi ngim lah ban len ba ki Midian kim dei ki Ishmael. Ki Midian ki dei kiba hiar pateng na ka kurim ka jong u Abraham ka Ketura, kaba u shong kurim hadien ba ka Sara ka la khlad. Te hooid, te uwei na ki khun jong ka Ketura u dei u Midian. Ngi i sa kawei ka jingkyrkhu Blei ïa u Abraham ne kane. U Midian u dei u jan u dei u tau ba khaïi pateng. Te hangne ngan ïamir bad katto katne ki translation phareng. Ka jingsngewthuh nga ba haba kine ki Midian ki wan ïaid na jan. Te ha kata ka por ruh kine kiba shipara u Joseph ki sei ïa u Joseph na kane ka thliew. Bad ki die noh ha ki kynja Ishmael, kata te ka shai ha kane ka dkhot. Kaba mut, mynne, kito ki men ki shong bam, ki i kitai ki nong Ishmael. Kiba dei ki nongkhaïi ki bam kordor, ki ïaid lynti. Te ka mih ka jingïakren hapdeng kine ki men, balei ki mih die noh ïa ki sha. Ïa u Joseph sha ki Ishmael. Te mynta hangne la kren mynta ba, hadien ba ki la sei ïa u Joseph ha ka thliew, mut ki dei ki don ruh sa ki nong Midian ki ïaid kine ki nongkhaïi. Ka mut ka jingïadie thied ka leit poi man ha kti jong ki Midian hangtai. Em ta ka long hangne, ngi hangne ki die. Ka jingïadie ïa u Joseph ka poi ha kti jong ki Midian. Ta ka long hangne ki ong kita ki nongkhaïi ne, ki kynja Midian ki ïaid lait ïa ki. La khring. Passover. Passover. Khlem sangeh. Ïaid lait te. Kaba ka thong ba dei kynja Ishmael. Te na kata ka daw hato ka bynta kaba shadien la ong ba hangto ki la ïadie ïa u Joseph ha kita ki kynja Ishmael 20 ki sbai rupa. Ka shai. Te da phi ïaid kumta ka mut ka ïarap ïa ngi. Kynmaw ba ki Midian ki ïaid lait ïa ki. Hynrei mo ngam ne. Sangeh ke? Hynrei mo ngam sangeh. Ba ki nongkhaïi. Hynrei kane ka shai ba ki ïaid lait. Te hadien pat ngin sa ïohi ba ki don pat ki bynta hato ki dei ki Midian kiba die ïa u Joseph ne ki dei ki Ishmael kiba die. Haduh hangne ki hynmen ki jong u Joseph ki die ha ki nong Ishmael. To ngin ïa peit mo. 20 sbai rupa. Ha, 20 sbai rupa. Me nang batai. Me nang batai. Nang batai. 20 sbai rupa. Ka dei ka dor mraw hi. To kine ki Ishmael pat de ki la wallam ïa u Joseph sha ka ri Egypt. To kata ka biang, kata ka dei ha ka lynti ïaid jong ki, ka jingthew jong ki sha ka jingkhaïi. Ha u Jakob u la ngeit beit ba la tar u mrad khlaw. Mo kata ka beit ka khubor. Kam dei khubor arsap ha u. Ha, ha u ta ka beit, shim beit kumba dei. Men dei khubor arsap. Ha, namar ka jingong jong ki ïa kane ngi la shem. Ka jyllep. Ha, ïa kane ngi la shem. Te ïa shem haei, ym shym ïathuh. Te kaba ar hangto ka long beit, ha khmih mynta, la ka long ne em ka sopti u khun jong me. Balei kim ong ba hato kane kam dei mo ka sopti jong para jong ngi. U khun jong me. Ani ka jngai dei. Tong ngi ka sopti u para jong ngi ka jngai. Sha une u ba sha Joseph. U khun jong me. Ka don khai. Te lada buh da kiba kum kita ki kyntien, ka la dei em ka challenge pat de ïa kaei kaba ki thmu. Ngin sa ïa peit kai kata ka jingphohsniew ka long shisha ne em. Te ngi jam shuh. Bad